Ki khubor ka Bate CTV. Lawan Rashapi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Ni ngidek taki nong isna bat nong shibentai ketika film nong shun ke bansami hagi katuk ani ki tayo benta han fag ina abu ya ka tarik bat u lai tarik uni u November baling isyam ngani galentina do ni kom hato kam dei nam taki para samala ki basham jenjar ko mangi hato kam dei nam taki para do para senam nam taka jaj benreu nga de way na kiting shop basham benta hagi ke film nong shun bat ke karakter jong ala ai kesteng urek te ke ngajubatai khnet chpang ke karakter jong urek kalong ba ude ubreu uba erang bat uba sotenat ban yele namenta kari ba kajat benreu ha ka jing em ka jong u henrei ha ka jing bamla ban kyar ne ki daw ki babon te ula poi no shakwe ka jing em ka bathamai tat hadu ba kawan ka wan biang ulo o dum jong ka jing em ka barem ka jong u ngiki pulut teme ngiti belum mo ti kendia chpang kene film nong shun kedai chpang kitu kisnem ki ba ngathai ngla ban nong shipo khatan snem lene arpo snem min shwa kumu ka jinglong jungman jong ka sor shlong ti ngitip ba hakitu kisnem kidon kibun ki ngamong ki ki tang ba kata ka hoi ka jinga ki na ki kamtam na ki khana samla na liang ki samla nang ta ki kunhun ka to kani ki bubun tingi kwa ban pini khinde hok namar ka film ka ba tang isteng ta yai te ngimla ban de kham jeliu tamang iskwa pini da ka pharing yong just highlight itu jinglong jungman jong ki por haite ki por ka jing sedang jong ka kamak film jong a kalong nadu arhajar khat sang kata bangalit pulih ya ka acting po Bangalore but kata ka de ka theater ka phel ba ban ya ka ba ak hapo camera but hapo stage te kalong ka ai pre ka bustanat ba andami na po theater ka kerkom ak ka jongi ka kham long detail da katin nong wengi ju ong ba kata ka detail namar ba theater fin da ak kalong bet live mo fiap ban bet sbak kumba filari has shi banai live banai ha theater khaban long detail namar ki breu ki ilot ya ke bro tenga sotanat ba ngandala one pai pat sini ha banga shit pet ya albert nga shit mde ba ga shu kren tang ba don lang re nga shit itnat ya kam ak jong albert pumu tahu uba mi na kani ka nakari ka jong ni mo nakari khasi ngi ak chwak we ka film lingkot ka dolen nong ma te nya kendu hang tu te ngong ya albert long ne amba pindon bentalang hak we ka short film ka jong ni te albert klam da perkhat analysin ong be hot ta te hadu badai kani ka kinpi menta bangye lo banya shonglang hang ni kalong gai bustana ba ye don lang benta akani ka film nong shun te comment sisa ba nganget ba nang nis khama in nang ya yo shu banya ak te kumbang ya ak lang dang ayo you brio uba sutu ya ka kam ap film te hapor bingya ak bingya sutu but ka kom ak kalong ba lada piduna pi unio weru unduna te henry habaya albert pat kalong bet 50-50 is about give and take in acting lada ai te tamot ngarung ala ban ai te kata ka de ka professionalism ka banga kwa hapor ba acting ngai ngo yu blay ba la penya kendu engi kum ka team am tangki actors henry kum ya kam ki ba direct bering ya kani ka film te kalong ka ege bustana te tangkat tai menangkan mau baling isyam ngani galentina do ni kom hato kam dei nam taki para samala ki basham jenjar ko mangi hato kam dei nam taki para do para senam ka role jonga ngani ka dei ka character jonga ngani ka dei ko usnga ubadai siporlok nyalong siporlok henrei
kumbaya ong ba kamki mane ba kane ka khana ka dei phang haki kisnem ki wal alet haki khat khandai spa gitu khat khandai spa khandai gitu te kumba ka long kumta kane ka film ka long kumba ong ba kamki kamdei ka ba ni depik ba ka hau no snem ba ka jingja hendrai ni long kum tang ka jingmut dor ba mano tharai haga to kapor ngila jusem kum kanika haga jing em jong haki jong ki brio ne haki haka long ye long sem tharai la bandon mano ki baja kum kataga kum kanika incident ka ba ni ban ni pen I haga nika short film ka jongi te kom ong ba ladang isu sukli la de kamot ayu nong shun barobor sai perkhat ba unong suan ke debe uba sniu ubri uba sniu kum tamta hendai hoi ka liang pa dengan super khat ang ubri uba bahar ulong unong suan nam ta uba riu sniu unong suan pat uba riu sniu pat ulong unong suan jong uba bahar te hane ka dur ba hakata ka rukom ba ka karakter jong iru hagani ka film kolong kum tai monu beri nong suan ka don ka wi ka lain jong Eliza ko ong ba mentang yang tip syuk ba mano beri nong syuk We're going to have a family soon. Ni saya perkhat bet ba dan aktor nan gang mo kata gade ka kajing of course habaro ki film shadon kita ki antagonist protagonist te hagani ka bantapan ni kwa ban kham ngam jali kata ban pini ba hoi ubri uba baharu teng ula malong nong shun jong ki baipan padu basniru teng long to de tau nong shun mo te hakato ka jing taka phareng ya ka tagline jo ka film ru yong ba you are someone's enemy, you're always someone's enemy. Kabut bahaji im jungiru teng yang ngila perkhat de bengilong janai nengi bahane tamba kindon hita gi briu ki ba soba kin persha engi hakinu kilang ki ngilong no shon jongki bat ki ngilong no shon jongi te kalong kiliang taket Kalong ke bos tenat haba nya akne ke film nomor bengidon ki briu ki bala experience kum Albert kamki but ke production team lu kade baro ki nongesem mentah hakane ke production ki delut na shalong dan we bawan na sabar nadu ka lain production nadu ki sport boys nadu ka makeup nadu nang ta ter ki babun ki department stay kalong ke jing sorong yangi bangila ban ring dur dia kene ke film bangila ban mong bangila de ki brio ki ba la experience bala janai ring persangkat bala bangin poi harta ka level kum bang juang bangin ya oilang mo bat ki we ki judge film kum ki Hollywood kamtam habadan kini ki OTT le haba pe ki Netflix ni kwa bangin ya poilang hakaju kerdan te kalong ke bus tenat habang ila ya preview kum ke tim ngila nyem ong bangila poi sakta ka thong re ngi ya persang om bakar kut no tang hakani ke film nong shun nang ya persang nang ne sakmat ya ki film kumbang ala ong minya kani ka film ka don ya kani ka kajing ya dei bat ka emlang ka salang jong ki jat ben ri khasi te ka we ka kata bat ka we ka long ba nishna da menta kani ka film amdang ba ki brio kin one page bat kin mi no kin keren kani ka kajing shna jong kani ka film kalong cinematic hadu kata bala pen internet bala pen wonder de iba kamki but ngim kwa be ki bro bakin shuwan kin shushong bakin pet bakin len no ande ka bakong san kalong bakin enjoy ya ka cinema ni kwa wanra ya ka ne ka film amdang ba ni kwa ban pen i ki sap ndre baki ki bro kin hon ya ka men sim anda kilami naka hall bun hokla klingi balengi le ka film ka baleng kon ditang steng ta tameng ta tidak kejing penyau lagi beri kila benar lupa jenisah. Tapi ni kepini ba of course naru kami ke trailer yom kita jing kelima baling yom tang steng ta. Ti
Kijai film ni ki bun kijai film mo kidon kita ki different genre mo kum ga drama, action, romance, unda ter. Ti pada kalian ga duration tu mur kidon kita ki full length feature film ki baong. Ki ba tam ga skenta, poir ar kenta, tinggal kenta ru. Kita ki full length feature film. Ti kidon pak ru kijai short film, mar ba ka film kategori mur kadon ru ki short film ba kini ki bun ba ki short film mentah hapo kumung elimine hapo ka OTT hapo Netflix ne Hotstar ne Amazon Prime kita nak jong ka benta ki short film ro ka jinga pair apne ka short film bar ka full length feature kade of course kade ka duration ma te ki short film kila belong tang 2 minute ro katsan arpo bar steng ta te kani pan ka kata ka jing ka challenge ki short film kolong ba bane thu ya ka jitu khana ka ibu fitmu haita ipor ba kendiat te kini gede ka challenge ki national film bar kumno ba kila pen yathu par ya ka khana jungki haita ipor bar ki bon ki directors ki ju plar ki ong ba khame ban snai ka short film bane ka full length film mar ba ong fi ada lupa kata limitation jong ka por te ngi hak ban kuntubro dia baro kita ki plot na ka storyline jungi haita ipor ba kendiat te kani hi ka laban ong ba ka film laban garanti kita kamnong ka boring namar ba hakisteng tang ya tablo barokan te kalong be ka bayat ka kastet ba ka film laban ban pai tang chinis tai tang dia po ban concentrate ka screen ban pen te kadi kata saya mengi kwa baken ban kring ki pai baru ba one man pe ini ka short film namar ba hai po ba kendian ni kwa bani thu ya kani ka jintu khana jungi ko long ba haki feature film ki bangala ju acting menswa pat kani ka short film ka bangya ang manta ka pair ba kai hakoi ke lang nomor ba haka feature film pidon ar posngi lai posngi pio ka por ban shoot ban retake lada pikwa lada pibakla retake ar lai retake pidang la tang ba haka short film ko makalong ba ka poru ko mangilabu ka por di tang sitayo tayo studio tam tingim la ban baklah te kat balang ini ban pendunai ki retake jong khnang ba kapor ka nom sim ka kat kum ka nama ko di ka short film to mo pen sim retake hadu kan sien pen baklar kam saya hab kinong isim benta kene ka short film kidon hadu nyone prangut te ki main ki ba nomno ki principal roles ki day hadu sanwut te napreng jongi dan ibai kinthai ba kasteng iwaswer te lat nang ta ki de ki shanrang suda te baro hangtu ki de ki bala experience lat no na iwaswer idang day first time actor te lat nang ta te bun ki bala experience ki actor hangtu po hangne ka film jong nong shun. We're going to have a family soon. Menang kan mau baling isyam yang ni galentina do nikong hato kamdai nam taki para samala ki basham jenjar ko mangi hato kamdai nam taki para do para snam nam taka jaj benreo na ta nong shwa na do ka jingya tho ka ya ka ne ka script jong ka nong shun ni la tho la laisna menta ti hadin ba ni la ya shong ba ni la ya pelat jing mun nang tanya bersang man ya pen wonder ha babun gir kom namar ba nyam kwa ba ka film kan tho ya no ti ni la shibnai shwa bingin shoot ni la ya shong bang bat kam ki bangin ya berkat ya ka rukom shoot ni shoot ni sedang na bat ngin pen kut kum no te habaya haka por baring dor tingi por kum ba shite utam tu snam araja apwe ni nambak kita dalam haka tu snam ba kut no ka lockdown kum to ting la don jithu bangi kwa benle namar ba bro asnem ngina shya shong ka ye ba ko mi athan ban express la de hak jingshna film of course ting ni one eli nga yong medan kata ka idea ma shpang kata ka story ni ko ngata ka pharing mo enemy ni ko kawan
la batai ke just ke basic structure jong film kanong ta ti hat hai jing shong long jing play jumot lang pan kanang kham jana nge tho lang ke script be kum tu te hot kata ke simpor nadu hadir ke lockdown mod bisnam tam e kum ta ti nang ta apa ti kata ka pre production shopping in sang shoot hi te mod lai banai shopping sang shoot te mod ngilaya pen kreba te kini ki nong shimbentaru ki je kendu ki pulia ke script ki rehearse ki dialogue jung ki kumta te katban shoot part ka shimpor shtia wi bagi don ka tugas ngi biha shoot additional te kajing yo alat rohani ka por bangyo nong ba ikitu ki ba ki nong shna film kamta mi ki ba dangmu ban sedang yung tu ai men sim mi piru namar ba lara pimul ban shna film hi ngi kentu pi ba pihak ban plot por hakata ka pre production mod shaf in shoot pihak ban ka script kare kwe mo kata kalaman shipor bong elim ne shimpor haru lai snap kata idea bukan poi hadu ka script mangi habde ka script habde so ka screenplay nang tangi dia so ka short breakdown ti so ki kemta mo ter te kum kujung tu jungi ngi ong ba e bambut ban shna film hi pelut ka bor pi shop in late ban shoot on location on planning ga dekwe ka jinong kam Take 6. abede bat ka kam shna film hoi manga shimet hi ngala don hakani ka line hakani ka kam la kham bun snap ta mo tang ba ngam flash we ba kani ka de ka try ka sin baning kong ba isnai ka film haruan play pai ba bangin yo bangin khot ki pai ba mon pet ba ban siu ticket kila don ki hagisna min shwa naro ba nang sedang ban ni ka kam mod ngajule kini ki teleplay hapoka Doordarshan Kendra Shillong te kata gidi ki pola khamsla min shwa te ngayo bentaru ban donang bidi kong simi kong thiang hakani ka film chithi ngatai kila mi ka tu kan ni banai ban kin supply pai ba ikani ka film tu te handai kabadhi nala de ka jong ka production mer try kan ni kan de ka scene ka baning kong bat nga sngo nervous ya ban number ba man play pai ba kamti pai ba kin chim kunu ringi kermen ngi kerpa ba pin ni wan ban kershan nang yangi support nang yangi gede de tang jing sedang kembang i ba album mena ba kan sedang tam kam kut hang ni ti lador jing bakla hang yang tai jing thut an yang tai te ngin sapan bha pat kiwe ki film bat te yak ba menta ngi kerpa ba pin wan ni pet ka art tarik ba lai tarik November apo social tham na ni central library ki timings ngin sa apo Instagram apo YouTube Facebook kumta sapet ki timings di plaban jit kadung ko por bisong lan plab mak film ni tang steng ta kadung bam han ka por chung pi ti ngi kapa dia ngi pai ba subhawan wan krisha man pe film nong shun te kani ka film ngin pelat no menta ubnai banwan kata ka de artrik balai trik nai weng hapo social tham auditorium but ye ki ticket ngin pelat no na do shibet real steng through online portal but kin don look ki physical tickets hakas ngi bangi screen ni ki film ki timing suru kila ki kin sadon ha ka link but the p1 hak tu kasni bangi play ka film ru fin satip ki timings nyamla aban batai lut menta te tangkat tai kumba barabor hi ngasai kumbangal ya ke ai ka bangalong menta ka de nakadaw jong phi ki pai ba he ki bawan pe ki wan ai men sim ya ka film ka banga ak tenga kermen ba hakani ka sien ru penwan banwan ai men sim yanga ya ka team ka jongi khnang ba ngenang yo men sim ba ngenang yai persang su lada phi la internet ya kani ka film ngin sa pentikna ba ken sa don su ki ai pat ki ban sawan hadian lada phi ai ka jing kersan jong phi ngi tenga kerpat phi baro ba one ban page gane ka short film maka artarik ba lai tarik u nai weng We're going to have a family soon.
Menang mau em. Baling isyam yang ni galanti na doon kong. Hato kam day nam taki para samala ki pasyam jenjar ko mangi. Hato kam day nam taki para do para senam. Nam taka jaj benreo. Ngiki pulit tu me ngiti belum bang.